Ni pediang sobhai pi sya kani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan na sya pi ya ki jing ya kren bat ki jing tip sya pi halor ki phang ba pher ki be day bat ka kot ka kya. Kublai pi baro ki parlok ki baju pet ya kani ka program Health Essentials ni walam shapi ya kani ka program na kudu darshan kan Shillong parhoy kani ka program ka ba nganget camp yo shibun gijing mentoy ha ka ba yadai bat ka kot ka kya namar lengba kani ka program ngi jiyo banya kren baki doktor baki du shampang ha ka kot ka kya ha ka ba ngi yo banya flu jingmut ha ki phang ba pher kenang mengilak ban tip company asyapang kilat ban sumar kilat ban yada habangiyo igijing sitom ba fer henrai menta ka sngi ka pratarik ulber ka sngi ha ka ba shitulup ka perthai ngirakhe ya kata ka International Women's Day lane ka sngi ka ba kerpang na ka benta ki kenthai tementa ka sngi ro ha ka program ka jongi menta ka janmiet ngidon rengkat bat ngi ki para kenthai tamu i doktor Sanibha Nongbet ibadai medical officer home based jongka COVID management team nangta ikong flourish lingdo ibadai program manager NHM but ibiang midaka kharshandi belong staff nurse jongka nongthama UHC kini mentaka singi kinya shimbenta hakabanginyo banyakran halor kene ka phang ki kinthai bat ka khlam COVID ka burom ya kitu kiba a jing sumar Timentang inyo banyak shimbenta hakani ka jingi kran namar ba kumban rakhi yakani ka singi kwa banyak kran hakani ka jingi shem jong kini ki para kan thai ki bedon haka panel menta ka singi men ba ka jing ya lenti ka jongi lengba ka klam covid ka jingi shem jong ki bat ho nyo ru bat so thu ki jing ki jing tanju bat kumno ki la yo ban ya ka jing job nengba ka jing ya lenti jong ki wala ki long tang ki kan thai ho la si bun ki ka ong ba ki kan thai ki bar bol ni bi shibor nengi i bar bor ki kan thai ki la ban le ki kam ki barat ba tinga pediang subha ye phi doktor Sanibha Nongbet nang tang pediang subha ru ya i ibiang midaka kharshandi bar kum joru ya i kong flourish lingdo asyakani ka program timentang an phasha she i doktor Nongbet tipi kum ga doktor ha ko bakum ga to ka por ha ba karang thnam ha ga to ka klam covid mo ha ga snam arajar arpho arphoi la singi so tho i jing gijing tanju bat kiba shibun kiba ka jing sakri ga jong phi ba phi ha ban a shi kibrio phila ban batai ngi khindiat i kita ki ba phila le la ni ki jing rap ba phila la ban ai ha ka bakum ga to ka por ka bening kong ngakwa pan focus ba proper person na ki healthcare workers jongi ki frontline workers ki dei ki kinthai te ni kum ka team ngi tre langbet namar bangi dan ki staff nurse ngi te langbet ki nodal officers jongi but ki medical officers kum as a team te ngakwa ban focus ba ki staff nurse jongi ki play a very crucial role kan ban yelek pasha kini ka klamma ti namar ba ki one face to face contact but ki patients man kasngi ma ti bon ki staff nurse jungi de ki dan khon dan kti ema ti kini ka act of selflessness jong ki ba ki ong ba ki ki bahiyeng jong ki ban ai the best care ki patients no ke something ba ngi ken kum ka team ni respect ba ti kum ki medical officers ngi dan kat lang bat ki ngi ai medical assistants ngi le shafil ru especially ki patients ba khamlong crucial ti with the help of our nodal officers kum to ma teng ngi ya panjing rap namar ba ki don ki patients ki bam ya cooperate ti ya panjing rap bangi ya shimjing rap ru bat ni ki doctors na po PHC no pen understand them kan ki patients ban cooperate ma
Nasi kedai ka experience lah ni kata ka jingi syam ka bathamai mdai. Kalang But wat la kata ru ngi iba hilak man yo ya kani ka jing mo ka jing job kan mana ka dengan tu ka tama. Tementangan phai sa sya I kong ibyang mi daka kum ini staff nurse ngai phiru ka kum ka tu ka por phi ngai shibon ki jing jing tenju mo ka jing thanam jo ka thama hilak ban ni samat ngi hindiat ya kata ka experience jong phi lengba ka tu ka por. Ningkong ngi kum ki health staff ni po nong thmai Urban Primary Health Center ka badi pet da district medical health officer te ngidon ki staff jungi ki de ki ANM ki Asha ki Aganwadi bun ki de ki rikun thai hi ki ba trai ya ni ka ha ni ka service te kum ha ni ka por klam jong ni ka klam covid khat khandai ngi la ngi haban ki khun ki ti te dang step ka de ka link ko ka ba khya ba ba ngi haban ki khun te ngi ha wan cha duty te la dangi yo ikini ki positive kini ki brio ki bayu ba sham me ba yo ikini ka jingpang covid khat khandai ngi la haban le ban le ka contact tracing onda ngi la poi ban le ka contact tracing ngi haban phone ni ki te ngi kli ki he ka jaka sa ba onda ngi la tep ka jaka sa jong ki ngi la pen tep shagi shnong ba ka shnong ru kam sham la hi re ngi na du ki ni ki seng kan thai ki bala don lang bat ngi kini ki CCM team members ru bala don ngi ki kloy ban yarap ngi ting la let chayen jong ngi tu brio ba yo kem ngi jingpang ting la let ban pet ya ka jaka jong ki ka byang ne an ka jaka sa ka bam ka di ngi le kum nu te la dangi lap ba ka jaka sa jong ki kam byang ngi hapan shift no eki shapo corona care center ngi la pen byang ka kali ban ibu eki shatai ting haban phone ki transport cell te ka transport cell ka kloy man yarap ki la ibu shapo corona care center badon pade ki basa hayeng pade sin ba ki la sa la ki yo aran laingot kum to ki bala yo positive yo ni covid-19 ngi haban ai ka containment te I magistrate jungi ru idei ri kun thai hi ngi haban pentep yi me iru ikloy ban snok ti bat ngi te la ai ngi ko order man ai containment bat hat por ka tangi haban haban pe ngi haban kli ye ki to ki ba ki sham janjar mo hatu ka por ka bam ka di ki nyon ai tingi lai ban pentep shnong bat na liang ka shnong ru ki la kloy ban ai jing rap yaki leng ba ki ni jing bam ki jing di e yaki ki la pen biang Te phi kum ka riu kun thai ban kit ka kum ka ni ka kam ke ai jing sngo go jong phi ha ka kum ka tu ka por ken ha tu por te ningkong te por ba ka wan mi ka ni ka klam ningkong ya ka don hi ka jing sir tamba kum mangi ki health workers pada ngim la ban e no ha ka tu por ni ha ban pen ila di bat ni ha ban tur shakhmat namar don shu manu ban tur ha ka tu por la na mangi ki health workers ha ka tu por ni ha ban pen ni ha ban don ka ta ka men sem ka ba ni long ni kit khyai ki pat ki nong shong shnong ba ni la bangin ya da ki na ni klam jingpang covid-19 kna ba kanom por stat ladangim la ban te la kam ha ka tu por bat ladangim kloy ban yarap yaki ru manu ban yarap te ha tu ka por ni la long ni la ha ban chu rai kut bet ba mangi kum kire kun thairu wala ngi de kire kun thairu hinde ngi don ka bor bat ban trai hala shnong a thau ban don ka jing suk jing san ban wan ra ka jing ko jing khya ha shnong a thau mate I kong flourish pat ka kam ka ba phi tre ya se phila ban sam lam bat ni ki jing sham ki jong phi khindiat kong ngi pade ngi ki badan hapok health department hakapor baka klam kawan kong long kala long ka jin huri hura ma haka jakatre namar ba kibon ki bangi haban penbiang ngi ai kule shibon ya ki doctors ki nurse bat ki staff ha barok khat ki health center jongi bat kumjuro ki Asha kinong tray jong ki shnong ba pher bat kumjuro ki district administration bat ki department ki babon ki bayarap ya ki health department kumno bangila ban telkam hanre ngakwa ban shupen kan mau khandiat ha ka tu ko por jong ka jing sedang jong covid-19 ba kawai ka benta ka bangi wat bat bangi trace tom kalong ban wat kita ki positive cases bat kumno ban trace bat ban contain kum bongi sister ebiang mentan
Handre haka juk ko por padeng hak ban perkat esibun ki benta ki bede bat ka bat kumno ban manage leno kumno ban peniat ban tek lakam ya kanika COVID-19 tengala ban ong epi hak tu ko por ngaken ma ba ngidan ya ki he jongi mo hak department ki bade ki reurang ba handre majority pade ki ba peniat ki kam ki doctors ki joint director ki directors jongi ba khat ki de kin thai sudah ta ngaken ma hak tu ko por ba kapan i shisha ya ka jing ya ka bor jong ki kenthei bat kumno kila lada kiwan rengkat mo kila ban te la kam bat kila ban tre bat kila ban tre bor ba ken banta ka no ka kam ka bawan hakmat jong ki ti ngakan ma ba hak tu ko por ngidan ro nga kwa ban ni thu ba yo ya kan ni kalat ban bandan hakowe ni kisel jong kan ni ka covid management hak tu ko por kata ka de ka psychological support cell kalong ka sel ka bangi hab ban ngidon lagi jong ki sel mo ki ban le ka test ki ban le ki contract tracing ki don ki sel ki ban pet ya ka transportation lani ya kini ki corona care center ki handre ki hospital management ki jing penbiang ki drugs ki diagnostic kini ki handre ngayo bandan hakowe ni ki sel ka ba kumno ngin kataro ka de sel badan tangi kan thai sudah ka ba kumno ngila ban ai ya kata ka psychological support mo ka bangin ai selok ya ki breu ki balap nama hak tu ko por wat ki doctors ki nurse ro ngala ban ong ya phi baki dan hak kata ka jing seir kumba kadan ni kata ka jing seir kumno ban lektor hak tu thmahan rei tang ba ngi ha ban pendep ka kam dia kata ka de ka psychological support ka bangi kwa ban ai nang kong ya ki staff jongi bar kum ju ro ya ki bai pa de ki breu ki nong song snong ban ai ki kata ka jing selok bakim de ban seir bat bakim de ban te bat kumno ladak ngidon kum kita ro angila ban irap iki tengi set up iki call centers ba ki breu ki la ban phone bat ngila ban irap iki kata kador dengan dangi thu hi ki personal ki jing syam jongaro kumno hak por bangi de counseling ki breu ki basyam ki jing ki jing lap mo ki habadan positif kumno ki ting bat haduk kat no sisa kan ka klam ka kata ya ki long kemi khamtam ken lembaga ni ka support center ka bangidan beli sibun kong flourish ti doktor ngan phab yang sepi ni te bakan ni ka mo ni katu ka thma ka ba lesi ka de ka ba thmai bangi ni kum ka ni ka pateng ka jongi bangin i ya kan syam ya katu ka covid-19 tipi kum i doktor lesi ngam tip hadukat nu phla long pen khre ya la de ka jing puli ka jong pi ban ye syam ya ka bakum ka ni ka jat jinya kendu la ni ka jat thma phila ban ju jer khandiat lesi ya ka ai ka ba phila dap pen khre kum ka doktor bat ya ka ai ka ba phi syam ha ka feel hatu ki ai ki jing bi phi syam ha ba phi kendu ya ka ni ka pandemic ha ki ni ki pas 2 years kan ti ni ka jing pang ti kawan suddenly tinggi ru none of us were prepared kan they kejing bang ya syam pada in the field ba kumangala ong kide ba ki patients kim ya cooperate kim ya follow protocol kidan ki bam ya quarantine ma ti kidan ki patients ki ba ya sa yeng wai ki refuse bang in one visit namar ba kiting ya ki trying ba da ki syam ki sa be ye hai ti kum kito ti kidan pada ki patient ki bamdan symptoms ma ti kim kwa ken banget baki la yo nu jempang ti da hadin ni kila test yang pada ki private hospital private institutes ki yo negative ti kim ya kwa hima banyanget ba kila yo nu jempang ti ka wei ka jik pada mengia syam ha po feel kalong bangin wat ki yeng jong ki patient na bar bangi na pabingi pet ka ni ki than milim than sado alat mau reng ti ka kham jinjar hi ya ki ni ki staff nurse jongi ki team jongi bangin wat ya ki yeng jong ki patient te hang toru hapar ka peak season bangi yo kumba ar spotlight spakis ha ka shisni te ban pendap ban ya yeng lot baro long kala kham jinjar na ba ka shim sausan minute shikentai ma ban wat ya wi yeng te hadin like sau san banai tiki nurse jungi du kila kham long experience kila kham tip itu jaka ti kila kham sopat hadian ha takin kum ya phi doktor badan kat ba ka team ka jong phi la se ka de ka kata ka jinglong jingman ha ka feel hi la se ka ba batai mo ya ka kam no ban le nai
Andai dalam kumta long kumangal akli phi shwa dasi hajing puli kum lo ban pen kre mo ban the phase ka pandemic andai dai ka feel hi dai balik tur we shama thma la si ba equipped ani ka pen mo pen phong atiar ni ban le kata thma ti i kong imi dakapat ka jing sham ki jing la si ki jong phi ki ba phi sham kum staff nurse ha kum ko to ko po kum ha tu por ba don wan ni ka klam ki bon palat ki jing hab sha ki feel ka bangin le ning kong por ba les don ki brio ki ba ngila le kli ki ma ki la yo positive ha to por ki don ki ba kim cooperate bat ni te wat la kataru ngila batay ki ba ki hapan buat be ki kondon mo ki protocols ba ka government kala ai nama don ke por mensual ning kong ba ka wan ngani covid-19 ni apo pras ngi ki hapan shong te ka tu ka sham jing hai ki bakin shong te ngi ru ngim la ban ngi haban pen buat be kat kum ka protocol te ngi la batay ki ba ki haban shong me kata ka don be mo ka jing ya tai niam nim tai ba kim la ban shong kata henry ngi try man convince be ki ba ki dei man buat be ka protocol jong government but ka ka ba shmut lada ki hakatu ka period lada ki don symptoms ne lada ki don jikshtom ki la ban phone ni kloy be man le yarap ki ani man le ai da wai da shin ki hakatu ka por ti ki dei ka ta tang kata he ka ba kalong jenjar ngi kam jenjar ba ti ki don ru teng pa de bangi haban let che ki tu ki positive clients tingi haban phong ki PPE teng kala shim por ngi ba ka tu ka PPE ka hatu por kadang shit ru hi mo ni haban sha te teng thanrang ka mi em tu ngim la bandi hatu por ma sin la phong ya tu PPE tengi haban ai jing sumar bet ken ki patients marok hat katu hi kadai ka jing jungi wala ka taru hadin katu kan dia pade ngila la ban long ban te la kami katu ban ngila ban nya sha kan ki marok te kala ai hat bet pan hadin kata Pada ka bormet ru namut bun ki ki ba phi ban len la di mo ban sacrifice ke kum kata ka jing phong PPE menu ru jutip ngi ngim ju i da ka tu hi ka jingwan ka pandemic te kini ka physically ru mo da ka met ru phi ban sacrifice but nganget what psychologically wa ka jingmut ji perkhat ru ngai ke bun ki jing ne ki ba bun tenteng ka por man bam ru ngim yo na ma hatu por dang la tip ba kila yo positive menu ngila lit man mare she yin jong ki lit pet ada ka biang na em ka jaka te la da ka biang ngila yo ban wan pai hen rei bun pa de hatu ka por ka kill ka pik ha ka tu ka banai me jun kitu banai ka pik ngi shat let bet mare bet she yin jong ki pa tenteng ka por bam ru ngim biang ka por thia ru ngim biang shu ma ngila sacrifice lut ngila ai bat met ban min sim ban let pet ki nong snong ken ki bayo ya kan ya jingpang namar bangim kwa ba bangin bu teng la ne ngin delay kan ya kapor malada ngin delay le se kitu ki break ki bala yo positive ki mi no na yeng ki li pen sapriang pat showai ngim kwa bakan long ta ama sun te ba ki break ki la yo positive ngila le che yen jong ki bat ngila dang ban contain ni ka yen jong ki ken kong flourish ka ba ha ka to ka pandemic phi naga department ju phi ki jing la se phla ban kado ngin ka po hoi kong hakabai de bat kijing kibun kijing bat hakajuk ko poro kibun kijing kerku hakabang baleng ongkom ta namar barak hat ki ngiyo i kijing trailang jong ki department befer lagi de social welfare de ka ki school wat kini ki transport department ki police barak hat ki trailang bar ka department komno ban contain ban pendunai kita ki case kena bagi hospital jong i kendam chelai no de kini kinong pang bat knang bangila ban safe ya kajing em jong ki brio bakin light na gitu ki na kajing kata jong tu ka klam bat ngi i bakat nungut ki brio ki klat bat kato ka de kajing ka bang icham ba long ba khat ngim kwa ban yo i kata kajing klat mo jong ki brio na kato jing pang bat kajing ka long kumno ba bangin persang ban pentip sigi pat ba kumno ban ya dal yala de bat kabanang kong hadin kato ka long bangi yo ya kanika vaccination mo ngayo ya kenika ya kajing aitika badhang turo nga komban shuban kede kini hi staff nurse kanthe
majority mo ngamla ban ong ba kim don kishinrang ki don hero kishinrang ki bahakmat handai bun hi kide kini ki staff nurse bat ki health workers jongi ki NM jongi ki asha ki balitur ban ai ki ban ban hikai ya kajing don kam jong kajing ai tika bat kataro kade ko we ka ba kajing ka ba hadu mentar ngidang yakon mo namar baki bro kim tre ban shim ya ki taka wat lada ang kitip baka dan kajing ya dahro dia kata kalau kau ni kajing hakani ka klam but handre hakaba bang ban chu ong kelum no kidon kajing but hakacu kopor ngidon ro ya ki solution ngidon ro ikilat kumno ban pendunai kajing but kau ni kita ka bangi pilai osngau ya doktor sani but i sister Emiro bagi keren kumno bagi dan ni kata ka home visits mo bagi let chejing jong ki brio but kijing lang ba gitu ki home visits ban wat bat ban hikai bat ban sneng bat ban council ndai tang ban ai jing sumar handai kham tam ka jing selok itu ki long yeng kenang ba kila ban buat iki kendon bat ban sapriang ya katu ka ja ka jingpang ti kata ka bangala ban itu ya pi hak bede bagi tukat ni tali kijing aku boleh sebut kau flourish dan Fabian Shafi doktor tiling ba ka kajing shem ke jong feeling ba ka experience ke jong fi hakini ki arsnam balala ba don ka covid hatu fi in am ja kono kono kajing kala pat ha ka ne ka rukom perkhat ke jong ki brio mo la ni kata ka attitude ke jong ki brio ha ka ba ya dei shapang ka koi ka khia la ni shapang ka ta ka jing pen kre ka ta ka jing long mo ka jing long ka preparedness ke jong ki brio syapang ki bakum kini ki je kendu kumang ya kendu ini ka klam hadin baki ni ki patients kila kham per peak season mo per badang ki baki cases kila kham ya shitam te kama ki pori ki ni ki nong pang jungi kila kham ya nget ba kan ba don sha ni klam mo ba kam de tang ka jing pang ba baki yo jingshit baki yo jro mo kala ban kata ya ki mo be ka baro ka mat ka phat mo ba kila ban sha admit cheki hospital mo te kumta hi nga shu kwa ban ong ba long pin batai bang question kan nga ong kini ki long pi in em ka jing kala ha ka attitude la ni ka kom per khat jong ki brio hadin be kila experience hadin be kila sham ya ka tu ki jing lang ba covid hatu ka don em kin ka kom per khat ka ba kelak bamut lah siang lah padong kadon especially after kani ka jing aitika dei kidan ki patients ki balanget shisaba uni u jing aitika wala irap kini ki namar ba kidan ki bon hi ki patients ki ba krampat ayu ni utika kila sha admit hospital te kani ka jing tiang jong ki baki osno ki bahayeng hasam kila ya sha kedon hospital te ki kila create awareness kanya para dong para snang kum to bakin tur shakmat ban ai ni vaccination te kum to hi as a community te kila ya ni la yu i kan ka jing pair kila so tho ki importance jong ki mask importance jong ki hygiene mo ki ban sanitize saikte kum to aku boleh sebut doktor dan Fabian Shafi sister biang minaka te kini ki ngate phi kum ge phi hap ban hikai kum bala ong doktor mentan moi kitu ki kum no ban sakti ban sanitize ban te pisai kani ka karukom persang la ni karukom practice ye kini ki hygiene moi kini ki rukom sakti ban deng mas social distancing hatu kani ka pen sting em ya ka ta ka jing ka load kan no jing trai ki jong phi tar ki brio ki follow strictly ya kata kan menta te kala kham duna ki cases te lingba kini namar ba ki brio ki labun ki brio ki lawan chakmat ban ai ni vaccination covid vaccine te gini ki kina menta shmut menta ki la yo jing shit ne ki biong kli ki la kloi man shim na wai kim e shu te ki la kloi man yo ka treatment te kim sapriang shu kloi kum balong man chwa hin ki la deng ni ka mask ki la maintain ni ka hand washing techniques te ka social distancing ru kila maintain da kala kham duna lut kini ki ka case menta kala kham duna ten menta kini ki khna na du khat san snem hadu kha pras nem ru kila wan chakmat bon kila wan kum hanong thmai te man ong yikini ka na du ka khat pras nem shajrong hadu 45 years above 60 years above kitu kila bon wan chakmat
menhani bangi yo eka jing kenru haki 95-96% eka ni ka first dose me kila dap ai te ki don ki ba dang day due eka second dose ru manta kila wan chakma ma ki yo e haka ni ka awareness program kini ki IC mo ki khubor ki ba yo kaleng social media ba uni vaccine uyada yaki na jing yo jing na uni klam jing pang ban yo ban long serious kan te kila buan ba wan chakma te kini ki khana ru ki ba dap khat san snam shalor do khat plas nam ru kila wan menta ki ba la ali school kila wan shim yo to ko vaccine te leng ba kini ki eke ba ro kala don hi ka jing kala bat kala ka cases ru kala khamduna Kong Flourish Yes. singi i ha kapor ka ba ngi ya ling bai ka tu ka thma ngi i ka jing rukom kala ka rukom perkhat ka juki brio ka jing kta ka jing wot perkhat juki brio ya ka lifestyle juki brio ke baro ki bal ajulong routine la pen kala hong pon ha ka bakum ka tu ka por ha tu pi ju ke jing shem ki jong pi ban ya kendu la si ki bon ki brio la si ki ba fidon kam ban ai ki jing selok la matai kinda lo kata kong ban syupan kan mau ngala ong do bastang jong ni program bangade part of that psychological support unit mo kata ka kam ka ban kong ka ba ki pen shet yanga but katukat ni ki perlok ki betre lang but hakata hi ka kata ka unit majority ki bobon ki de ki kan thai ki counselors jong i hafil ki de ki kan thai but ki dan ngila ye tre lang but ki ki counselors ni ki department but ki organizations ro kumno ban ya tre lang la banta kan ni but ngi yo ki report but ngi ya share mo ngi ya sam lam ya kita ki jing tip jong i ka be de but kata but ka ka bangi la yo sngo but ka bangi sham ba ka long ba kilong kami kilong kami ki de ki ba ket but ki ba ya ka yeng ka sem mo ha kan ni ka por ha ka thma but kumno ki long panic kumno ki stress but ha kan no ka dur ka kata kan ni ka khalam ni kilong kami ngala ban ong ba kilong kaparu ki don hi kata ka jing kata ki khna shin rang ro ka don ka jing kata hanre ki ba ket but ki ba ki de ki kan thai hi baling ong kumta na marbun sen ki kol ki bangi yo ki de ki kan thai ki ba perkhat kumno menta da ka ingin besai ki kon namar kala long no ka mental health needs kam de so kata ka physical health need wat la ki don ki bangi ngi sango mentan ki don ki bro ki badan positif tang ba kim don ne ka jingpang ki biang ki ya ki yang ki la ban kren ki la ban kim don kam ban le thi hospital ne ban le check up hanre kata pa de ka mental kata ka jing kata yong ka jing jing perkhat ka don mo ban hakum kita ki por ken bangi yo isha ba ki kan thai ki don shisha ka sap bat ki don shisha ka bor kumno ban le persha bat kumno ban ka kumbangi ong kin parang ka resilience mo ka strength ban le persha ya ka ni ka khlam lang ba ka jing perkhat ba khlan hanre khandet ka wei ka case ka bangai kendo ka long bang idoni we ilong kami mo ibayam ibalaniar ha katu ko por nga ngim dan so kata ko por tre ngan ong pihak po health department ngim dan kata ka jing le tre jong ngi menchwa mo bangidan ki office as na jo shpeo do san re ko hagini ki ars nem ngim kan mau so kat no baje ngi sedang tre bat ko no baje ngi kot tre bat ladang ilong contain ngi long ki sinrang ro ngi tre kat jo ngi tre ha ko jo ko mde bangi ong ki contain nya lek no shi jeng dang kloi ki sinrang kin ne em ngi trail bang ha jo karukom bat ngatrai ka ni ka women's day theme ka belong gender equality ngatrai ka ya ha bat ka rukom trai kam jong ka health ka tanat jong ka koi ka khia ken ha ka be dei bat kan ni ti ka ka bang ko ban ni tho ka long bang kan mau ko we ka sen ba ngadan ka call ka ba khat we beje men met nga hap phone namar ki bahe jongi ki ong bahap ban phone ya ini beri namar ita i long kemi i long stress but i long lang ai pisa is ngusi is air ko man siya namar balak khat ki yo positive but nga ong ya ki bahe jongi bangi hap ban ai ki psychological support mo ki hanre ha katu ko por balak khat la met palat ban phone ki we ngim don por so but kadai kani ka jingi kai ka pandemic yangi ba ngim de ban up but kal kabangila ban le mentang de ban le menta but hakata hukum kata ko por met ngahap ban syong ban kren ni ita i ngahap ban de ka counseling ka banga ngam de ba puli ka counseling hanre hakatu ko por bro khat ni lai ong counselor root mo ti ngahap ban phone ngahap ban kren ni ita ilong kami hado ba inda hun hado ba inda sngau hun ka mase mo ba im bakata pan penjai kata ka jing ngosi namar iyam ilaniar bat iting bat is air bat nga ko ban itu kata ka por kon jonga beren ula shu up
balik ini me idang keren kat tabaje bar kata kajing keren ok kam de kajing keren ka belong normal long ha ban ban sngu tho i ta i be pat de breu i ban ka we pat de ha ka phone ma ban sngu tho de kilong ngatharai ka experience le ni kajing syam jong kilong kami ada ngi ngap ya ki bro khot bar kum ju ro ya ki healthcare providers mo ban kasngi ladangi wan treng i ha ban la ki jan i ha ban pun khoi ya de shwa ban rong shwa ban ta kiyo ki syang jong i shwa bengin pet i khon ngi ti bat ngatharai barok khat ki kan thai ki yo ye kan do ye kan ni ka jo mo ka jing syam ban ngala ban ong ba ngi de sisa ki jing thau mo jong oble ki bala sisa ban ye le persa ye ki ni ki bawan ha kan ni jing im ki bang em poi berkhat kan kham tam ni ka kalam Tadai. Telesin nang kani ke jing ye kan do ko ma fi pla batai kong flourish kakta sibon ya ka kom berkhat ka jong mo ko ma fi kdo mentani ta ilong kami la se kakta sibon om tai kilong kami kilong kparu jo pat kakta ke jing mo je berkhat ka la se don kam man pen bot di jing slok di jing wat dai di jing rap ki ba mo medical intervention kan mo jing rap na kalen ka koi ka kya nam tip i doctor ha ka ba ye dai bat kan ni ka ban pen bot ya ka ba i kong flourish yong ke ka jing yo i ke jong phi ya ka ni ka impact la ni ka jing ta han lor ka bor per khat la ni ka mental health kan ka jong ki brio la ka dai ki long kmi ni ki dang ba ni wat ni ki khlung khna ro nang ba ka jing ya nang ba ka ni ka pandemic usually we do not deal so much kan hakini ki mental health namar ba ki kumbang imam kan kila don da ki patient ki kwa da ki require ka ya kan ka counseling tingila phone bet ya ki imam ne ni nodal officers jo kan hoy te ki counselors tingi ngi pet overall ya ka health hi but not only health tamai ki overall well being jong ki patients ro kan mo ya ki ya na de ki jakasa no ki biang kumta de kim biang ru kidan be kini ki corona care centers ru la kumta ru kidan kini ki staff nurse yangi ru ki try bet ban I counseling kan hayeng ya kini ki ngane ki no ki kimi pa ki khon ki khlong ru hai ma ki em ha ka jing sier ma to ko por ba ki kes lai te ki try ban ada kis ngo bakim ya la tengar ngalai ngalai peni khma ngalai kran ki dangas ngor bangam la tengar ngala sim jingarap no naki officers jengir kan namar ko mangi ingi syam ngi i kitu ki jing syam ba have yo positive auto ko por la ki haban mi no na yeng ki haban ne ki corona care center bat ki haban nong mo pen ya khlat na yang sem bala ngalaju asngo hiru ya katu kan ni ki ba batai ya jing syam ju ki ba ka ta ha ya ka mental health jom ki te phi kom i ko phi pe ki ni ki home base mo te phi ya kan do na phi notice na mi ki ba kom kita ngai phi we do we've encountered a lot of patients kumni ma te kumanga angi try ban council ya ki ha yeng ru tang ba pada long kitu ki ba shma ka jakasa kambiang ha yeng te kimya tre ban mi na yeng ru ma namar ba kim te bam kumno kinyo treatment kumno kinyo asta ki corona care center forget ma kita ki hospital laite kimya kwa hiru ma nama bamdan te ki attendant ban wan nang ma kimya sha attendant te kimya kwa hiru te dakila ya kampang jur ki patient ru ting kimya tre ban ya sha refer sha hospital ru ting ngi ai hijing sumar ha yeng ngi rak oxygen concentrator ha yeng ngi try ban ai kat bengila kin ha yeng ru ngi ai not only emotional support ma not only physical ngi ai emotional support namar ke hitom hi kan dei kom ta hi kom dei ta ya kam met net kalang emotional ni jing mut per khan ya ke jing sngo ju ki priu la se ka bla pen kul mar jing mut ya se I sister la ban batai khin dia halo jing sham ju ki ba ki case ki ba kom kita kum ha ki tu report ki bon plat ki case balong kum ta don ki case ba don ko ka case ba itai kmi yo positive henry idang issue dang shu kha khon te ki khulung ki don hayeng ar lai ngot te I haban let sa sha corona center na mar ka yeng kam biang ma ki de ki bre ki ba sawai te ki don ki pa ma jan kum tu tingla ali ali ong ba long na em in wan sa no hayeng me le te da ya shong quarantine lang don pade ki nong shong wai ki bala ya bun kum tu te kim kwa man shong quarantine na mar ba ki haban ni trai le ta te kala sham jing e ki te nge ban se ban pha ish po corona care center
ihap banyalam nang ikulung jung I nama dang shukai te klun ti hab directly nang tuno hospital Shapo Corona Care Center ti ki don ki klung ki bahaya sa hayeng don lang bat ikpa te katu ka don kapor ba iwan ong ingi ba mlong man le am tamo hapar khat lem tambangin le am no mar ba kinong es kinong shongwa ki bahaya sa lang tu ru ki ya keren thlia te ngi hab banya penyas thu lang iwe te ki la so si hang ta ba ngi pen le am ta ru ndrei hakatu kapor pa te ngi hab banya council ki ngi ru la long kumbu ong imam na shulong counselor lang hakatu por ngi let mi tingi let hi shadu sha jakaba don gi kap bangi haban let bu lang Shapo Corona Care Center ru namar ba le siu pa umla arban e yaki khlung don bri ban pet nama ki bahayeng ki don lo shnong ti tong pa ba pe te ki khlung ti kemi haban let bitang bi ti khlung Shapo Corona Care Center teng haban fu ni ki bahayeng ban wan Shapo Corona Care Center ban le ab I don ka por ba kim sha don ka por ba ki haban sa betang kitu ki patients hi te don por bingi haban le bu lai ki bat ngi haban ai men sim ki ken hakatu por ba mdei ba pin sa Shapo Corona Care Center hendrai ka dei betang ki khat saus ngi em to ba pin sa te da dep na katu ka ban chong isolation te phla wan phai shi yeng ni batai ki hakata ru kom te bangi hakatu por ngi la shu council be ki ngi ai men sim ki ba kim dei ban du jingkerman ken kim dei ban namar ba idang kha khlung ru kin sadon katu ka postnatal depression ru mo katu por bi shot ong ting ya le ban phone I man ka sngi ngi follow up be I ngi le ban batai be I ngi council I ba phim dei ban susi ne ban namar ba ki hoi ki tu ki khlung I shai le pet be namar ngi don la ka team ba ki shal le home visit be man ka sngi ki positive case te dangi let visit kum tu ki brio ki sngo shngan bangi wan kendu be directly namar ba hakatu pol ada ki kini ki covid patient kini bayo positive kini ki nong ki paramajan ke ki lateng malik kendu yaki kini mangi pat ngim ju no yaki ni don la lai south li ki team ni divide la ka jong ka team bat ka tu ka team jongi pade ka let ban let be ka home visit ka let visit be ki brio baru khat ki bayo positive knang ba kinum so si ne knang ba kinum sngo sha no tu ka por ken la dangi let visit pade kum tu ki sngo shngan but ki yathu ka problems jong ki te lingba ka tu ka be ki yathu ingi ka problems lingba jungi pade ngi la pentep na shnong ba so ba ma ka shnor kam ju no here ka kloi man akti ka mon ka biang ye ki pat ba ki ba sham ye ka ne ka klam ka khanan ken te ki la kloi man le ai jing ya rabi ai kam ju no hi kita hi ke de ki Blessibun sister kong flourish kong bakla ong mo kani ka mena I doctor ila mention bah ko to bakung ko to kapor ke babon bah ka force ka bayele kani ka thama ki babon ki kin thai na ka dei ki nurse la ni ki doctor ba ki mo ni health support te hatu phi I ba ka jing trai jo ki kin thai lengba mo majority ko bakla ong ba ki babon ki kin thai par ka jing ya lengba kani ka klam hatu ka jing yo I ki jo phi hathrai la da bon ki senrang phi thrai kani ka thama kan kham jam la ne kan kham la ban kham yo ya ka jing job ka ba kham kloi la da bun ki senrang la ne kani ka ai ka ba ki kin thai ki la le ru ka la long ka jing job ka ba khra ya nga ko ban oh ni ko por ba ka ki senrang ki don ko bor ka ba phala bat ki don la ka jong ko bor ban om ban ong ba la ki le ba ki ngem la ban pendap do ki kam la ni la da tai tangi kan thai henre kadal na ka jong ka support system kumbangan chu ai nuk sa ya phi hagani ko home base ngadan ka ngayo ya ka benta kum nodal officer ya ki artal ligi zone ki banga pet ya ka zone 10 bat ka zone 2 ka bah ka sor shalong bat kumban chi to ifi kani ko por ba kini ki staff nurse bat doctors ki ba prapeu ni kini ki home base ki de ki kan thai ki la ban lit pet hadu arpu khandai hajar ngot kinong pang hagini ki arsnam ki le mahaman la ki yeng bat ki wat ye kita ki jingerap mo be ki ai ki jingerap bat ki pendep ye ka kam ram jong ki kat ba I don kam bat balai banga ong bagi kan thai ki kim dei tangi kan thai henre ki senrang pade ki de ki pilot jong kani ko home base baru khai kinong ni akali ki de senrang sudah ada kim don ki senrang ban nya ki tu gelenti ki bas kendong kon srot ban mare ban poi ha ko por ba biang teng hap mare ban iwat ki tiar ki standard ki oxygen concentrator kini kita kamar ki senrang ki dan ni kata kasap bun nangi ki bahap man mare ye ki testing ro ki dan ki lab tek
lada haki kentai ho ngidon chibon ki lab technician ro ki bedi kentai bat bon sin hero ki shenrang ki long ki basmat ban mare ya ki kam tenga trai kedai ke jingi trai lang jong ki kentai bat ki shenrang ha ka jo kopor ba let's say ki shenrang ki dan ya ka but bat ya ka bor mo ban de ka kam hanre ki kentai pat ki dan na kasap ban yasha bat ban trai janai pat dia ban pendap ya ka kam khnang bangin yo ki jing job tenga trai ke ngamla ban syuang ban hitang ki kentai le ni tang ki shenrang hanre ngi trai lang rengkat ki dan lagi jong ki sabat ki dan ka jong ka bentah kan ni ka klam covid-19 nik was ngutanat ko long ko ba ong ko ba prapo na ki spa ki kentai kimchim ran dien kan kimchim ong ba ka benta jungi kentai ki man chong hiyen ngim dan kum klem don ka jing tieng ka jing vet ban yele ka kum ka ni ka jing bat ban yu iru ya ka jing job kan namar ba kum mangala ong haswa ba ka ni ka si ka ba kerpang ka bangi rakhe ya ka ta ka women's international women's day but kani ka limba kani ka program rong ikwa hi ban ai kata ka jing pin ko buram ya kini ki kentai la ki long kumi la ki berang samla ki badon ne la ki jong ki jing kit ha ki sem ha ki ke benta ba fer ka jing im ka jong ki ha ka bakum kani ka por players ngo lengba kini ki panelist ki belong ki kentai ki ba la ya lengba kini ki arsnem bat kumno ba kim shimla eno ya ka jing kit kli ka jong ki ban job ya kani ka thama bat kum juru kim shimla eno e ga jikit kli ju ki wat ya kalong yeng long sem ju ki ru te namar kata ka daw ni so day ban ai ka buram ka crown na ka benta kini ki shipai wat la ki long ki ken thai ru ne ki long ki ba rat ba te le si hani ka por ngan phai si doktor ngan le si doktor ko man kli phi ka ai ka ba long ya phi ban long ka ta ka ken thai ka ba slur ka ba ai man sim aga bakum ka to ka pol asi ki ba bon ki pat ba ki le tieng bon ki ba tang mi na yeng ro kim not show ka ai ka ba ai man sim ye phi ban tur sha khmat ha ka bakum ka to jing le te ka as a person mo bang nga kloi bit ban shim ris te nga come out to por ba dang new ka ni ka klam te ipari ang nai join ma ka ni ka kam ma te kila tieng ha yeng ki klam ya sha ra yang ban join teng ong em nele mo baro himan jongaru ki atrai sha delhi kumni ki frontline workers teng ong mong as a doctor I should play a part mo te kumbo ong ba I'm nga risbet te an 2 years after nga pet ba tang kamas jing thong double mas ru kalai rap ba ti hindi kin bangin ya tiang mo namar ba ka mas ka protect sisa kanyang ti kumta hilong wala ka risk ka bon nei long ki jing da long ka jing pong ba ka jing practice ki jing da ka lai rap mo ngila hi ban shim dangi follow hi ki protocols kin ki an ngila hi ban yo kini jing job namar ba mo kani ka jing pang kanum ne mo kadai ka jing slur men sim atat kin ba ka jing lesing lawan ong ka ta ka jing ngulem mo ka bang don na mata ki we kam ta mi ka kam ka ba phi tre kum ki frontline health workers lesing kadai ka tahi ka ba pen long mo ki ban tur sakman ti le i sister pat ka ai ka jing pen slur men sim ya phi ban mo phi wat te ba ko ba pila ba tai phi ban dai ban dum si yeng ba per kum ngaru badai hakani ka feel badai ru na bapet ya kani ka kot ka khia tenga don ga jing kit kli ka ba khia na banta ki nong song snok mo ba kin lat na kani ka jing pang tenga le ru ban batai ki brio ki paramajan ba ki de man bot ban take precautions bet ban dengi ki mas ban sat ki ti ban le ban le khoj ki de ki ne hi ki ba la ban ya da na kani ka jing pang ken te bat ki kani ka vaccine ban shim tengi don ngadon be ka tu ka jinglong ba ngi dei bet ban tur shakmat watla ka long risk ngi ru henrei ngi dei bet ban long responsible ya ka kam ken bat ban IT bat met ban men sim ya ki pat ba he knam ba ki pat ba ru kinum long don batur ha ka tu por dam don bangi manu ban net ta da ha tu por nglash rai kot bet ba ngi dei ban tur shakmat bet ban IT ban met ban men sim man trei kan ya kam knam ba kan ya da ya ki nong shong shnong baro hi te kong flourish ma fi i kani ka ba i doctor la ong i sister la ong kani ka jing slur ban tur sa khmat ko kum ka ko por la si pila ban ha ka jing pet jing fi ka ai ka ba pen long ki ban don ya kani ka jing slur
kani ka COVID-19 kadi ka kelam bat ngim don por ban perkhat ba bangin ting ro lamar ladangim tre mangi mano ban tre tinga tharai ka situation lani kata ka jinglong jingman kala hikai yang ikum no bangin long ki baslur wat ki bro ki bating baharo ki islur ha ka du ko por jong COVID-19 kam tam ki betrai ha ki department ki ba ngat ikani ka kammo laki jong ki benta ti kata ka de ko we bat ngakan mau ka we ka benta ka bangi dan ro kata ka support system ha ka department bat ya barok khat ki betrai lang ikot ki frontline workers mo mdei tang ki health workers and ki dan ki frontline ngi dan kata ka support system ban ai ki kejingida ka banengkong lada hap deng jong ka kelam ro ngakan mau bangi ngide ki banengkong ban yo ya kini ka jing ai tika ro bat aku tu ko por ka jan ka jing artatin ban ai tika handeng yim dan por ban perkhat bakal nongkum no hande ngi kwa be ban ai ban ya dash file dik nang bangin dang la ban tre shikmat bat ngat bangin dang la ban ya dai ko we ngatarai kata kade ka jing kumbagi ong hakten pareng mo the demand of time lane ka demand jong situation kalong ka ba penyerap yang iba kumki breu ki bo blei ayangi ka jabeng ban perkhat ka bade ban le ngile ya kata ka kambat ngatarai bro shrup ka perthero ngile ya kata kambat le se hakata ka dormo kani ka kelam kala ran bat kala kandang ja ngatarai dangi yetre langkum ni rengkat kan Thì cái jing kumengi ki kan thai mdei tamo kumai phi don ha frontline health work te kam dei tang ka ba phi lej ban a jing yarap lan jing sumar ki we wat don yala ka jong ka long yeng ban pet ban a jing sumar ban a jing ya da ban a jing sa jing ja te kong flores ka ba kum ga to ka por ka ai ka jing kit kli ka jong phi ma kum ka long kumi la se phi lej cha feel ban ai but ka ai ka jing let's say pi don ne em kita ka jing shap ting yo ba ka ai ka ban ja ya ka yeng ka jong phi ha pedeng ka ni ka thma ken ngakan mau ya kata ba hapor bangi tre long barok khat hingi ha ban kan mau ban buat kita ki protokol ngi ha ban kan mau ban ya dai la dik nang bala dangi poi chiyeng ngin long ki ba ya da bar ki ba bom bit mo ya ka jing pang bat nam sapreng ya jing pang chiking gisem and res ko bai pada ka bentar kalong ba ka tu ko por ki dan ki case bala de iwe itas positif ha ka office jong phi ha ka kamra ba phi shong barok khat hab ya test lang ngakan mau ya ko bai ka bentar ka ba lai ngot ni kinong tai jong ngi hapo ka office jong ngi kilong positif bat barok khat ngi hab ban ni test lut bat ka tu ka de ka por ka bangi perkhat ada kalong positif kumno bat ki khon kin long kumno mano ban ai bam mano ban lit pe ki long ka jing trai ka jing kata ro long kala kata lut kam kata tang ki jing ka sam ki jakat trai bat ka kata ki jing bujing perkhat ki bahi ngasam ki bran cha jingai ro ti ngatharai kani kam de tang na ka jing sngo jonga bat barok khat hi ngatharai ki long kame long kpa ki dan ni ka jo jing sngo ti kumban shu ong no kalong no ka jing ka grace mo ka bangi ong ha ka ten ka jing ai ka bangi dan ban chania terli ken ha unong bo nong thau ban IT lot ba ka kan bahan lamar lada phi de kam ka ba bat ngatharai tang kata hi ka bai ka de ka saving grace ni ka jing ai bor gen ka ba yo bangi yo ka bor bat ngi ai ngo sya bangam ngaklem yo positif ha kan ni ka klam COVID-19 ngaklem hakini ki asnem ngidan ka jing da bat klem yo long positif kan at least ti kidan ki bangat positif ro handai ki ngi support iwe bat ngi ai bor bat ngi ai ka jing sumar ka babiang bat haga ta dor ngi la long ki bejok ya kan ka klam Tadi ka topik ka bang ibu mentang singi ong ka kentai ba ka klam covid ka burom ye gitu ki ba ajik sumar hato kani ka jing sakri ka jong phi kum ki frontline workers hato ha ba kum ka to ka por don hi semua ka por ban perkhat ya ka burom don por ban perkhat ka burom te hadian ma pila ya deng ba kani ka jing sakri pila IT lut mat ban men sim hato kani ka jing yo ya ka burom ka long na em ka ka ba phi dei hok ban yo ni hadu kadai ni am ka ka ba phi khmi lenti ban yo la ban ong kong flourish lo kata ngam tharai phi ba kan don kum kata ka jing mot dor ba ka jing khmi lenti ro ban yo hanre kum bang ong mane ngi trai bet ya ka kam ka badan hakmat jongi ban ka thong jongi ka de bangin deliver ban bangin pendep ya ka kamram bat ka ban kong ka thong ka le ban pendunai ki jing yap bat ki jing pang kata ka de ka thong bat la dengila ban job ya kata ka jing pendunai kini ki case bat banduna kinong
ki baklat mo na kajing pang kata ka de kajing job but ye mentahi ngatharai ngila ban ong ba long leksi kata ka de ka buram mo ka ba ngila ban ai la de ba leksi ngila la ban convince ki brio ban ai kajing ye ketika bat ngindang yai terai kan kumno ban ya dai ki brio na kani kajing pang bat kumno bakin duna kita ki nong yap la ni ki baklat ki bedo ka mesim kol dah kani kapor ngatarai katma kampat kot ngindang continue bat ngindang yai terai hado bangin da job Te sya bangin penkut maka por kala deh pan penkut nggak singan ongi sister pila ban ai ka kenu kujung kentu kujung kan pam ki perlok ki jungi ki bepej leng ba kan ka channel mata sini ka nalian jonga te ka jeng kentu kalong ba sombhawan chakmat ban ayu new vaccine bakan long ka jing ada ya phi ki paj ba baro te kan mau wanum klet ban dengi ki mas sat ki kti penjengai iwei but lada pidon kanu no jing stom kum ka jing shet jerho byong kli ne jing jar man ring sim kloi ban le cheki hospital khnang ba phinyo ya ka jing sumar ba kham kloi but kan long ru ka jing ada ya phi but ka yin ka sem jong phi baro te kapor kala biang bangin penkut no ya kani ka program go jongi mentaka sngi bat hoi ngakwa ban ai ka jing khublei ne doktor mju lu ya i sister but i kong flourish na gabenta kapor ka jong phi ba flawan bani shimbenta lengba kani ka janmiat ha kani ka sngi ka bakarpang ka ka women's day bat ngi i kumno ba kini ki reukun thai ndai ki long ki barat ba pat bla sakri ka kam ka barat ba men ba ka jing don ka jing sedang jong nu covid 19 house nem arajar arpau way kan nu ka bakila ya treshitom banirap iki babon ki be kendo ya kani ka klam bat kumju ru kila ai born met bat mensim kumta hukum kani ka sngi hoj wala kumba ila ong ikong flores kam don kata ka jing khmi lenti ka buram hendai ka dehi ka akor ka buram ka ba ngidon kam ban nyokor ya ka jing sakri ka jongki bat ban kersan yaki ha kanu ka liang ka ba ngidon kam ban kersan yaki Allah ha jing ya kendu ka jing ya lenti ka ba man ka sngi ka ba ngimtep ki bangindang ya syam nang ya khmat hendai ka jing khot ka long ba wat lakini ki don hakmat ngi ki pat ba ki badon na din ngi ban ai i bakti ka diang kti kamon ka jungi ban kersan yaki bat ban nyo buram nyo kor ya ka jing sakri ka jongki Desa sisien ngai khublei ki panelist bat kumju ro i paro ki parlok i ba pe ka program khublei phi baro